Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Bawo ginigilong ki khubor bamda kasni. Hadin jis nembas ngap jar ki bor badi khmi ekajing sha penyap utel mi talang nongrem na gashnong lapang up West Gento Hills District wala hadin bakaseng kalalit ay de kijing tho. Shaki office sarkar bapher ban penyo ya ka hok jong utai nongrem ubasha penyap dusmon ha ki riu trangs nam kat ba udang ni trei haling khala jong. Da kajing sngo kiai kane kaseng jenggi nongrep ka Hill Farmers Union kalalit ban pensngo ya kane sha ulat ka jila governor UCH Vijaya Shankar ban tuklar lang. Kaseng ha kane kasngi kala pensngo ru ya shibun kijing jeng unongrep ka jila. Nadu ka jing hiardor palat using usinsar ula terpan usok marin klau bar kijur kijam kabalakta shisha ya kayo ka kod ha ka jila. Kaseng kala pensngo ru ha u governor bo unyarap yangi ki nongrep ban penpoi syakiling kajongi knang bangin yo ban rep bun sin ha ka shisnep. The Hill Farmers Union kala pensnguru baling ba u governor untuk larlang halor ki jingja ki bajia ha ki than border ki ba penchong iri ki nong rep jongi ki basa ha ki than border. La kalong ha ki interstate bar kumju ki international border. Ngila pensnguru baling ba u governor bo unyarap ingi ki nongrem ban yo jingtip lingba ki awareness program ba pher ya ki central scheme kenang ba ki nongrep kin yo jingmentoy. Kalong ka jingye kendu ka basngo tenan ba ka jingye ther ka blas lembha halor ki issue jong unongrep. Ha ka tiga singi na ka office jong governor kala khot lang ye director jong ka agriculture ba director jong ka horticulture bar ki officer ba pher banya don ringkan na ka benta ban sngap ye ki jingdon kam jong unongrep ha ka jila. Na kaliang u governor ula kular ban sakot iki department ba pher ban yatai halor ki mat ka bangina pensngo bat ula batha ru ya ki officer ban jubab ye ki jing pensngo jong ka union da ka jingtho. Nakaliang jungi mentagas ngi hapo ka syatri jong ka Hill Farmer Union kepada ka seng nongrep hapo kene ka jelahi bro kawai ngi lawan bani kendo ya u lad jong ka jela halor ki katu kene ki point ki bangi ngi surun kam ya ke jing tuklar lem jong ulat nak menta kimat kawai na kimat ki ba ngi laya keren mentagas ngi kedai halor ke jing sya peniap jong unongrep antai lapangap mensiam senam hakaba wene kinong rap jungi ulah sya peniap haka lengkha but hadu menta nakling jungi jing sya ngila follow up bat ki bor sarkar na kamta ban yo ya ka compensation ya ki jing yarap nam tau te nong rap ten rei shim padyo ngamud ban ong nakling jung ki bahing hasem jong te nong rap ulah sya peniap lengkha hadu menta padyo ke ngit scam namar ban nakling jung governor uang ba unsa tuklar hani ka benta ngit scam ba uni nong rap unyo ya ka hok ka ba udai ban yo kawai ni kimat ki bangila yakran hakabedi bet kini ki scheme ki ba ka sarkar India ka don na ka benta ban pentri kam haka jela ka jongi kum kanuksa habedi bet ka PM Kisan ngila kerpat yu governor ban ong ye ka sarkar India ba kin ai jingira bro ye kitu kinong rap ki bomdon ye ka jakala jong namar kat kum kene ka PM Kisan kat kum ka jing bu renti jongki kalong ba kitu ki bomdon ye ki kot kisla kin nomyo jingirap halor ka PM Kisan tenre ha kejela ka jongiru ki don kinong rap ki ba shuai ki jaka kim don ye kita ki kot kisla te ngi ong ba ye ki bakum kita kinong rap ru dei banyo te nak leng ju ong ba ye kene unsa take up bat ki bor jong ka sarkar India nang ta hak kabede ngila ong ru bangidon kam ye ki awareness banak liang jong ka sarkar India kadiban pelong tenre ngi sungu namar ba u governor ula khot ru ye ki officer na ka sarkar jela hak baki layadon lang baki loong baki jule ya kini ki awareness program dan rai nakleng jungi ngi ong ba kampat biang kene ka awareness program nama ki bun ki skim jong ka sarkar India ki ba kinong rep kim patip bat lada ki tip ru ki subna ya ta skim rai kim tip kumno ban apply kum kanuksa ban pendap ki form ban tho application kum ta ter te ngila stress ya kata bat nakleng jong governor ula betha ya ki officer ba ban dei ban le ya kini om tang ban pentip ya ke kita skim rai kumno ru ban apply kenang bakinong rep kinyo ya kijing mentoy nak kata skim kum kanuksa mentang singi yo sko ya kawai ka skim ka baong har kheti me pani te nakling jungi hijing syang yim parlong aware ya kene ka skim te nang ne syakmat kum kini ki skim ngidi ban yo kum kanuksa kata ka sin khasi ki ong ba haman laki jakarep dei ban poi dan rei ka ba sngusi kalong haki jakarep ki jongi yo namar haki jakarep ki jongi ni susyania ba haka mariang bat ni ngungu bangidon ka jing ublay lokar kui ka jungi
te henry ngimla ban penbiang ya ki irrigation ya ki hakapor telang ya ke baki nong rep kinla ban rep baro sisnem nak bentakan ni ulat ulaong ba naklenjungi kum kaseng ngin sapha yikino ki jaka ki ba I don kam ya ki irrigation project te kene ka long ru sya ka khubor sya baro kinong rep la ka long ki badai de khot jong ka hill farmer la ne ki bom dai ru ba kin pha syangi ya ki tu ki jaka ki ba ki yo I ba don kam ban penpoi na kaliang jong secretary un sapha sya u governor badan buram khnang ba unyo ban tuklar ba ngin yo umbet haki jakarep ki jongi kata kas kim harkhet me pani kamut kumta nrei hadu mentang ngim yo de ngin ye khun ye kane baki man lagi jakarep ki jongi dei ban poi te ki don sekiwei kuwe ki mat ki ba ngilaya keren bat u lat ke jela te kum hakabaya dei bat ke jing hiardor jong ki marep ki jongi ngila yatho ba kadon kum ka kanuksa ke jing hiardor unsar ngi yatho bahwat ka government ka lale ya taksi amasyur handring ngila ong bangidon kamru ya kiwei ki mar kum using kum slat terpat nang ta bat kiwei ki marem ki jur ki jap ki jongi kum biskot ru kum kanuksa hakapor bas dangmi ngiyo sanpau tingka kilo ndala khamslem poi hadu artingka te kum ya kinero ngidon kam ya kataka intervention scheme lane ke jing yaram nakliang sorkar jela bat kum juru nakliang jongka sorkar India nang ta hakabiadai hi bat kiwei kimat nak kum haka bahai bat ka border issue hoat ngila ong yu governor bala kumno un yarap ban pej ba kinong rep kijongi kindon haka syong suk syong san haki kaput la kalong hauput jongka Bangladesh lane hauput usam bat ka Asam Namar ladaka state government kadang don haka proses benia penbet yota uput usam ngimkwa bakinong rep kindon hapdang ke jingya kajia lane ke jingya pechun iwei kat hadu bompat penbet uput usam kinong rep habro artli ki jaka ki jungi kim dei bandon ke jing syong seir ndai ke dei ban ya rep yerang de ke jing suk de ke jing kemen de ya kanero ngila ong yu governor baga don kam ya ke intervention ke jongu nang ba kenom don kono ke jing syong seir kinong rep hakini ki kaput No.